shithi upol ki Nong Ephesos kalenong kabasan tolong pi namar kata ki Nong boot U Blei kum ki khun ba iet patu phin yat ya ka jing iet kumo kresru ula iet iaphi barula IT no yaladi na kabanta jongi kum ka jing ai ngu pat ka jing knya U Blei ya ka banlong ka jing iu ka ba iu pi henra ya ka jing klem pat ka jing le jak le abaro lani ka jing ikwa lalot wat banya lap yaki hapadeng jong pi kumba ka deiken yaki rukhut lemne ya ka ba ijli lemne ya ka jing kren biet lemne ya ka jing kren birya ki bambet kan henrai khamtam ka ba aingu namar pi tips kem ya gani ba uwei uba klem ba uba le jakhlia ba uba ikwa lalot uba long uba mani blai thau don ka benta ha ka himau krist ba U Blei wat yano ban syukur ya pi da ka Ktien thala namar nak benta kini ki ka jing bitar U Blei kawan ha ki khun ka jing bom ko ngu namar kata pi wat long ki ba ya shang lembat ki namar pi la julong menu ka jing dom henrai menta pi long ka jing shai ha utrai to ya ti kum ki khun ka jing shai namar uso jong ka jing shai ulong ha ka jing le bha bat ka hok bat ka jing shisha baro daga batenju ka ka bapen sngob ha ya utrai batu wat ya shang lem bat kita ki kam bam sei so jong ka jing dom henrai khamtam phin rem yaki namar kalong ka bale ran wat ban ya thu ya kita ki ya ki be ki le ha ka bari henrai ya ki baro andala pen rem yaki la pen pau daga jing shai namar ka baro ya ka la pen pau kalong ka jing shai na bakum ta wong to khi jot meu ba yo thia but to mi na ki bayap teu Christ on pen shai hame to khmi bha te kum no phi yan kum ki bam start henrai kum ki ba start na ka ba siu spa ka por na ba kini ki sngi ki long ki ba snio na ba kum ta to wat long phi ki ba bi henrai ki ba shampang ke ka monu try but to wat long phi ki ba bu a ta ka wan ha ka ba don ka jing kinwen henrai to long ki ba la dap to man sim da ka ba ya kren paralok haki sam bad haki jing ruai bad haki jing ruai bekin jaman sim da ka ba ruai bad ka ba kan ut da ka dok no jong pi haut ruai da ka ba aingu halaka sngi namar ki baro U Blei ubo kpa haka kertengu Jesus Christ ubo utrai jongi da ka ba yo ko ngu paralok haka jing shepti yo Christ te ki kentai to pen ko ngu yaladi haki tenga lagi jong hi kumba utrai na ba utonga ulong ukli jong ka tanga kumo Chrisru ulong ukli ka balang haba ulong hi ulong penim ya kamet henrai kumba kata ka balang ka pen hapo ya de hau Christ kum taro ki ken thai ken le haki tanga jong ki haki baro ki shinrang to ya le ki tanga kumo Chrisru ula ya ka balang barula IT no ya le di nak benta jong ka ba unyo pen kho ya ka haba ula sat ya ka daga jing sat ka daga Ktien ba unda yo peningyeng ya ka hakmat haladehi ka balang ka badon buram ka bamdon ka bathok bria lani ka basti lani ka ka bakum kita henrai bakan yo long ka bakhu bat ka baklem jing dona kum ta ken ka de ki shinrang ban ki tanga jongki kumba ki met jongki hi namar jaru ba yala ka jong ka tanga yala dehi namar judon menu ubala isi yala ka jong gamet henrai ubasa bar sumar ya ka kumau Chrisru ule ya ka balang nabangilong kidkhot gamet jongu namar kani ubriun ino yala ukpa bat yala ka kami bat unne bat la ka tanga teki baro arngot kin yalong ka wei ka do kani ka jingwayan kalong ka bakrau henrai nga kren chapang Christ bat chapang ka balang panban phiru baro marway to yala ka jong ka tanga kumba yala dehi bat kata ka tengaru to kan ting borom yala utanga